state government. U Bah Pynshai Mawrie, u kyrtong MDC na ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, u ban aireng na Mawkynrew constituency, u la pynpaw ba ka rai jong u ban rung sha ka saiñ pyrthei ka dei namar ba ka jingkhuslai haba ïadei bad ka jingbym shim khia jong ki bor ba dei khmih halor ki mat ba kongsan bad ka jingangnud jong u ban wanrah ka jingkylla kaba bha khamtam haba phai sha ki kam ïalehkai. Ha ka jingïakren bad ka Doordarshan, u Bah Mawrie, u nongïalehkai wushu ba paw, u thmu ban kyntiew ïa ki kam ïalehkai lem bad kiwei kiwei ki kam kilan met ha kylleng ka jylla. Haba kylli, u Bah Mawrie u la ong ba u la jied ïa ka KHNAM namar ka jingkular ka seng ban shim khia ïa ki mat bapher bapher kiba ktah ïa ka jaitbynriew. Ki kam politics, namar balei nga ong kumta? Namar nga peit ïa kiwei pat ki jait sports kiba don kata ka link, kiba don bynta lang ha ki kam politics dei, ka jingmyntoi jong ki ki ïoh. Te dei na kata ka daw nga mynta nga rung sha ka kam saiñ pyrthei namar ba ngan pynsuk lang ïa la ki khun ki samla, ym dei tang ha ka Ocean kaba nga nga don. Hynrei ngan ïoh ban kyntiew hi ïa ki khun ka Bri Hynñiewtrep jong ka jylla hi baroh kawei hi ken. Lyngba ka sienjam jong u Lat ka jylla.